Ah, jynjar leh ma. Ngi dang beh phareng leh. Te ban ngi ma, ngi dang beh phareng wei leh dang wan. Phareng ïong. Phareng ïong, phareng ba ïong leh. Phareng te indi ong te pham leh. Nerem. Nerem. Ah, phareng ngi ni pat leh bong, ïoh da ba ïong leh. Balei leh ma? Tang pala sngi mat sini leh. Phareng. Sap ei ngi bri ngi. Ki riewrim jong ngi sap ei ba ki beh phareng. Wah, ni. Ki rwai ruh leh. Batim si leh, batim bang ruh. Kumne ka sa dih start nga leh. I really gonna like it. I do. Tell me how you want it. Baby, you like it. Leh peit na. Kaisa mana chula. Ba pynïar bai nong no leh ni pa. Oh. Dia marah tu lah tu ni. Pynïar bai nong. Ba pynïar bai nong leh. Nong ra. Ah, biskot ini kya? Pynïar bai nong leh, biskot ini kya? Leh tangba. Pynïar bai nong pa. Oh, peit, sila sila ka diu leh. Kalau ni apa pynïar bai nong leh. Ham biskot ini kya?